Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ibna subhai pi Shiki Khubor hakimat kimat. Gini pasha ningkong Shiki Khubor nak lengki benta jong ka Jylla. Kita khot jong ka Central and Power Committee balathung da ka ying bisha Supreme Court kila hia jurib ha ka shnong Kylleng ka shnong ka badan Haribhoi District. Hadien ba wei nong shnong jong ka Jylla Assam u jitul deka la ujor shaka ying bisha Supreme Court. Da ka bakano bakadan ka jingti khendau bian bat ka jing penjat mariang ha ka shnong Kylleng ka badan ha khaput ba ka Jylla Assam ka balawan ra ya ka jingshlei ha ka sor Guwahati bat hi benta khaput jong ka Jylla Meghalaya ba ka Jylla Assam ka Jylla Meghalaya kala yo jingaro ha ka National Arm Wrestling Championship ka balalong ha nong ba Thrissur jong ka Jylla Kerala ka bala sedang nado ka arpu Tarik ujulio bat ka bala kutno ha ka Tarik Naitung arata pesan Hakani rensanya kun kisan pu armut kit khot jongka Meghalaya Arm Wrestling Association kila la banjam yeki jinga ko dakaba yok khur san pu art lik takma naka betta ka Jylla kini kun huon bakan thup ya arpu arngut ki kinthei bat bongut kinong ya kun kiti ki bay shimenta hagi kerdan ba pera bakan thum yeki para athletes ki masters ki junior ki youth bat ki senior Kithilit ding berhem lapan kelad pe ya ka yeng sa jong chowkidar ka Raj Laban Secondary School ka badan ha ka shnong madan Laban Shillong. Kani kala ja ha ka sngi ublei ha ka por kumba shibjish teng no phai sngi. Da ka jingwan poi biang por ki pulit katnat fire and emergency services. Lala ban pelim no ya ka ding shwa bakan pur shaka school ka badan markham. Hendrei baro ki jingdan jing em hapo ka yeng kila ingkhong lut khan. Kador bashnong madan beriat laban kila karpat ye ki nong shong shnong ka sor Shillong ki badan ya ka man babha bakin yarap keluit mesim ya ka long yeng jong uba Khubor em maunyu bat ka kong tenisi lingdo nong piyur ki bala du no ya ka yeng ka sem ka bala sha bamdu ha ki thlit ding berhem ka bala ja ha ka khatlai Tarik Naitung arhaja apsan ha ka por shi beji shi teng no phaisngi bat ka ni ka yeng jong ki ni ki shikurim ki badan laingut ki khuon ka dei ka badan marsanda Barka Raj Laban Secondary School, namar ba uba Khubor em maunyu, uday batrei kum uchokidar, jongkan ke school. Ka West Khasi Hills Blood Donors Organization, ka badai katanan, jongka ai jing im, VBDO Shillong, hapok ka jingalam, jong president, uba lumlang khas imli, barka General Secretary, ka kong Meldaris Lingdo, haka kat South Tarik Naitung arzapusan, kala pelong ya ka jingno senyang da ka ba aisna, hapok Civil Hospital Nostan. Hashwa ban sedang ya ka jing aisnam na pelong ya ka jingalang ka balengkot ha ka ba lai don lang ru Dr. Eric Wan Yang u balong kum u kongsan ki khot jong ka ajing im bat kiwe ki no yalam jong ka Federation of Khasi Jaintian Garo People Upper Shillong Circle hapo ka jingalam jong Assistant General Secretary usamla Hopewell Kharkongor ringkat ka jingadan lang jong President ka FKGGP Banyun Unit usamla Bante Nongklau bat u President ka FKGGP Pomnum Unit usamla don kupa nong dhar ha ka khatsau Tarik Naitung arza apsan kila leit ban khang kherdap bat ban belut ya barok kinong trei jong ka post office ka badan ha hinyau mer apa Shillong namar ka jingbam khansnam bat ka jingbam buram ya ka jingle niam be ning khlam ha ka wei pagbenta ka FKGGP Shillong City hapo ka jingalam jong president usamla Arkinfield Khonglam kala leit ban khang kherdap ya ka general post office ka badan hanong ba Shillong Hadin kat tu kat ni tayo balawan pash la yeng na ka jingjom ha ka jinglet kiyo ya ulum Everest ulum ubajrong tam ha ka Pyrthei ka samla refinus wajri ka khun kanthei chong uba shlurbor kharmandai ha ka khat South Tarik Naitung arza pusan kala leit ban ai khublei bat ban pinpau ya ka jingsngau ngu ya ki kme kha jongka ki badai nakakur kharmandai shnong lait laram nongspung imshim Haukerwo bala pha chikla pathai Khubor ringkat bat ki video la sakhi baki kmekha kila piam pat kila kdum da ka jingkmen ya ka samla refinus ka bala job ya ka ni ka jingjom ha ka jinglei kiyo ya ulum Everest dangshen ka bala long ka jingsarong ya ka ri India ya ka Jylla Meghalaya bat ka shlampuli ya ka yeng ka sem bat ki kurkichan kini pa kilong ki Khubor na Kylleng ki benta chongkari Kayeng bisha Supreme Court haka la asing ublay kala kentan ban pediang ya ka jingkerpat ka batunju ya ka rai jong ka unlawful activities prevention tribunal ka badai ban pinskem ban pinjlan ya ka jingken bian ya ka Students Islamic Movement of India
kum pentip hangni ba Ministry of Home Affairs ha ka jingpin bana bala penmi ha ka arpu khandai Tarik kulalengkot arhaja apusau kala penjalan ban ken bian ya ka Students Islamic Movement of India sa sansnam da ka bakadau ya ki kam pentrium bakla le persha hakari India dak ni kaseng ka jingpli ya ka jingking sigandur ka bacrong r kilometer ya ka balatei ha ka jinglot ka bakon sauspa nya pulai klur tingka kala penmi ya ka jiangkan at hadian bau menturang ba ka Jylla Karnataka usidaramaya ula kendo ba amsham labot iki kendon bat ula penbena bau MLA la nikino ki menteri ka sarkar Jylla kimdei ban len shaka jingalang ban pli ya ka ni ka jingki u menturang ba ka Jammu and Kashmir u Omar Abdullah menturang ba Barim u Dr. Farooq Abdullah bat katu kat ni ki menteri jong ka sarkar National Conference kila poi kensan ha ka Jakarta ki mater hanong ba Srinagar ha ka la singi ublei bat ka lalong ru kum ka drama ka baya tengku bat ki bor pahara namar ka jingrung jubor syapo ka ni ka Jakarta Kylleng Bishar Supreme Court ha ka la singi ublei kala menjur man syong bishar kerki ya ka jingkerpat bala ujor da producer jong ka film Udaipur Files ka batenju ya ka hukum jong ka Kylleng Bishar Delhi High Court ka bala pensangi shipor ban pelat pat ba ya ka ni ka film kabala pensyong nongrim na ka jingsha penyap ukan hayala ka special investigation team jong ki pulit ha Kolkata ka batokit ya ka jingsha lebi ijot jong ka wei ka samla kan thei hapo ka jaka puli jong ka Indian Institute of Management Calcutta ha joka Kolkata kadang persyang ban penbet ya ki laiteli ki jingkul mar jingmut ki bami ha ka ba pelong ya ka jingtokin na ka ni ka jingja ka jingpin klan ni kila jing sumar jong ka sarkar ka long ka bakongsan na ka benta ka jingko jingkhia jongki nong shnong ha ka nong ba jong kari laong ka menteri nong ba jong ka Delhi ka Rekha Gupta ha ka lasngi ublei ha ba pen bana ya ki hinriutli ki super specialty hospital bat ka jingpin he ya ka jingthia ha ka intensive care unit hadin ka Jylla Manipur sa ka sarkar Mizoram kala rai ban lum yaki biometrics bat ki biography data jong ki petwir nakari Myanmar ki balai ri tengen hakani ka Jylla jong ka than chetela mingi hadin ka jingkni board dak shipai hakari Myanmar hau banai rempang araza apwe ongki he sarkar haka si ublei mentapat ni phash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei kawai ka Lingswin Beechcraft B200 ka batmu ban letsha Lelyland Netherlands kala hap hakapor sabaji janmin haka singi ublei tang maria her naka Lingswin Southern Airport hadin kani jingja Southly ki Lingswin ki badai ban mi nakani ka Lingswin hakapor shiteng singi jong ka singi ublei lahap ban pensangi no shwashipor u president jongkari Palestine u Mahmud Abbas ula kentu yiki dikhot jongka sengle no Hamas ban pendam no yiki tiar le jongka shiki borsen sha jongkari Palestine ha ka jing kendu yang menteri rong ba Barim jongkari United Kingdom u Tony Blair hasorba Arman jongkari Jordan u Abbas ulong ba ka sengle no Hamas kana bla setia ban senshar ya ke Gaza hadin katama Kari United Kingdom kala pentim ba sawut kinong trei jongka wei ka chat na Liberia kabala ai kerteng kum ka eternity sea kila yap ha ka jingsha hiarthma ha ka sengle no Houthi na kari Yemen ha Red Sea ha ka tayaw bala dam bat bungut ki wei pat kidan jar ngai hadu menta Foreign Minister jongkari Russia u Sergei Lavrov ulami no na kari North Korea hadin baula penkut ya ka jingle jngo ka balai sngi ya ka nong ba wansan Lavrov ulami na ka Lingswin wansan kalma ha ka sngi ublei da ka jing sinran lang jong Foreign Minister ka North Korea u Ko Sun Hui kawai ka Mi-8 helicopter jong ka private airline kala jar ngai katba kadang her na Okhotsk ban lecha Magadan la pentem kala pathai Khubor TASS News Agency jong ka Russia katkong jing tip balayo la pentip ba kawai ka Mi-8 helicopter kala mi na Okhotsk ban lechwat ya ka helicopter ka bajar ngai ka talisman sabre aja apusan ka bare ka wei na ka jingkilan met ka bahetam jong ki shipai kala sedang ha ka la singi ublei hanong ba Sydney ha ka ni ka jingkilan met hadu lai pusan hajar ngut ki shipai na kari Australia na US ba ni ki wei pat kiri klai shimenta apentip ka Ministry of Defence jong kari Australia u astronaut na kari India u group captain Subhanshu Shukla ula penkre banwan phaino shaka Pyrthei hadin ka khatsan Tarik Naitung hadin ka jingpelut por ka bakhat prasngi baulasa ha International Space Station yakni ka jingnet jong Shukla sha hau la ajing ro ru da ki sengsan Pyrthei kari India tikitu klong Khubor hakimat mentaski khublei